Haga jing lekai Conmebol Libertadores raup 16 hapreng ka Gremio kabadai ka Kynhun lekai Rim jong Suarez, Persia eka Fluminense kabadai ka Kynhun lekai jong Thiago Silva badu Marcelo. Haba Faisha kana ka jing lekai ka Gremio kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem eka Fluminense da ar la kawai. Badia gini ki ar gol jong ka Gremio la yo ban chaleng ba Ronaldo. Haga jing lekai Duran Cup hapreng ka Rung United, Persia eka Tribuan Army. Haba Faisha kana ka jing lekai ka Tribuan Army kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem eka Rung United da ar la non. Hagoi par ka jing lekai hapreng ka Mohammedan, Persia eka Indian Navy. Haga ni ka jing lekai ka Mohammedan kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem eka Indian Navy da shigul la non. Henry walla ka Mohammedan ka job eka ni ka jing lekai kala du ban Rung shaka quarter final. Haga jing lekai yakni Rung shaka AFC Champion League Ilian hapreng ka Shandong Taishan na China, Persia eka Bangkok United na Thailand. Haba phai shaka ka jing lekai ka Shandong Taishan kala khor ka nam job hadin bagalala bat Liem eka Bangkok United lengba ka penalti da saulalai. Haga jing lekai hapreng ka AC Milan, Persia eka Monza. Haba phai shaka ka jing lekai ka AC Milan kala khor ka nam job hadin bagalala bat Liem suk eka Monza da laila kawai. Agway par ka jing lekai Parlok hapreng ka Bayern Munich, Persia eka Tyrol. Haga ni ka jing lekai ka Bayern Munich kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem suk eka Tyrol da laila not. Badia gini ki lai gol jong ka Bayern Munich layo ban tap haga minit ka balai lengbau Hurricane, haga minit ka ba sau phupra lengbau Palhinha, bad haga minit ka ba Prapeu lengbau Widowix. Haga jing lekai League Cup raup 16 hapreng ka Columbus, Persia eka Intermiami. Haba phai shaka ni ka jing lekai ka Intermiami kalayo bat penkhi jar nengkong tang haga minit ka ba Shipeu lengbau Rogers. Haba phai pat shaka kilomit ka jing lekai ka dang kham itanat haga ba ka Intermiami kalayo bang bat tap eka gulga ba ar lengbau Gomez haga minit ka ban riu pheu ar. Henry walla ka Intermiami ka tam da ar la not kirang lekai jong ka Columbus ki Khlem du Jingerman badai haga minit ka ban riu pheu nyeu ka Columbus kalayo ban tap eka gulga ba nengkong lengbau Ramirez. Batang hadin ar minit kata haga minit ka ban riu pheu khandai ka Columbus kalayo bang ban tap eka gulga ba ar lengbau Rossi. Pada haga minit ka ba Prapeu ka Columbus kalayo bang ban tap eka gulga ba lai lengbau Rossi. Bat kani ka dei ru ka gol ka ba ar ka chung o ha kani ka ching lekai. Bat dei lama gini ki lai gol ka Columbus kalala ban Liem ya ka Intermiami ha kani ka ching lekai raup 16 da laila ar.